Ïa phi baroh ki nongkyrshan ïa kane ka channel. Paidbah kiba sngewtynnat ban sngap bad kiei kiei ki video kaba ïoh ban mih ha kane ka channel, Ïalam Shaphrang channel. Ha kane ka por nga wanrah ïa phi shaphang ka jingïa debate ïa ka Article 371 kaba la pynlong ha ka Saint Kelred College, Shillong, ha ka 21 tarik u Lber 2025. Ka jingïatai bad ka jingïania la hato kham lah ka Sixth Schedule ne Article 371, la hato kine ki bor ki lah ban ïatrei kam lang ne hap jied tang kawei na pdeng jong ki. La hato ka Article 371 kan dei shisha kaba pynduh ïa ka District Council. Lehse kiba bun ki jingkylli ki don halor ka jingdawa ban pynïoh ha la ka jylla ïa ka Article kaba ïasyriem kum ka Article 371A bad G bad ruh halor ka jinglah ka Sixth Schedule ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada phi kwah ban peit ïa kane ka jingïa debate jong ki riew rangbah jong ngi, peit ha ka channel ka Q&A channel bad phin ïoh full naduh ba sdang haduh ba kut bad phin shai kdar. Leit ha katu ka channel phin shem ïa kane video bad phin ïoh ban peit ïa ka full bad phin sngewthuh bad phin shai kdar. Ha kane ka channel jong nga mynta nga wanrah ïa phi shaphang ka sur jong paidbah hapoh ka comment section. Hangne ngan peit ïa ki comment section katto katne bad baroh ngan ym lah ban pule. Ngan peit kane kawei comment section. Long live Bah Ardent u khlur ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka pateng ba mynta U Blei un don ryngkat bad phi bad un ai ïa phi ïa ka jingnang jingstad bad ba phi ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Ne full support Sir Ardent, full the debate and discussion, long live VPP. Nongkrem constituency ba stad shisha ba phi sei MLA ba shemphang ba satar. Ki jubab u Bah Ardent ki long kiba shai kdar, ym kum kiwei kiba shu kren kyllaiñ na wei sha wei. Long live Bah Ardent. Khublei shibun ïa phi nongleh u Robert Kharjahrin 2019 u kren kum u President HYC, mynta u kren kum u dkhot ka UDP. Good job Dr. Benjamin. Khublei shibun Nongkrem. U kyrpad u don khmat kaba nep ban ïa shakri. Khublei shibun ha Prah. Hangne phin ïohi ki comment. Ka burom ba khraw nga ai sha U Blei ba u dang map bad ïeit ïa ka jaitbynriew Khasi, u sei ïa i MLA ba don burom jong ngi i Bah Ardent ban ïasaid lem ïa ka lawei ki khun jong ngi. Tang shu kren i Bah Ardent nga hun lypa ban sngap namar nga ïohi ïa ka mynsiem ba shlur jong i. Ïaineh skhem ha ka jingthmu jong phi, U Blei un ai shuh shuh ka jingstad bad ka jingshemphang. Im slem Bah Ardent. Kat kine ki comment section kat kaba nga peit hangne ngam lah ban pule lut hangne, wanrah shibun ka la jrong than ka video. Bad hangne kat nga trai lada phi peit ïa katu ka channel, ka Q&A channel, phin shem ban phin peit ïa ki comment phin pule hangto. La ki dei kiwei kiwei ki channel ruh phin shem ïa ki comment. Katu comment ka dei na ka sur jong paidbah, ka mut u paidbah hi full support, ka mut u support ïa u Bah Ardent. Mut full, ka mut u pdiang bad u sngewdei ïa kaei kaba u Bah Ardent, President jong ka Voice of People Party, pynshai. Bad ïa kine kiwei ki nongïasaid aiñ, u Bah Robert Kharjahrin bad Bah Arwin Sutnga, kat kumba ngi peit ha kane ka comment section, ka mut kiba kyrshan ïa ki kin don eh tang 1% na ka 100. Hynrei 99% ka long ïa u Bah Ardent Basaiawmoit ki nongkyrshan. Te kane ka channel ngan rah tang ine hi khyndiat, nga ngeit lada phi tip kham, lada phi kwah ban tip kham bha, Sa peit hi ïa katu ka channel kaba nga ba la batai, ka Q&A channel, phin ïoh ka video ba full haduh 2 kynta, 2 kynta tam hangtu ka jingïa debate. Kiwei kiwei ki channel ruh tang ba ki kim nym ïoh ban pyllait full, ki ïoh lyngkhot lyngkhot. Nga ngeit ka long ïa phi ba hooid ka bha ba phin peit, hynrei ka long kaba kwah ba phin sngewthuh shai kdar, sa peit ha katu ka channel kaba nga la ai kyrteng mynta ka Q&A channel. Bad tang ine, ai khublei ïa phi iwei iwei baroh bad shim ïa kane, ym ba kitu kiba khlem kyrshan ïa u Bah Ardent ruh, ym ba phin sngewrem, hynrei ka dei kane kaba nga shu wanrah napoh ka comment section katkum ka jingsngew jong ki briew ha kaba ki la dep ban sngap ïa kane ka jingïa debate jong kine ki riew rangbah jong ngi napoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Te to khublei shibun, ngin ïashem pat ha kawei ka video.